kena yugirish Bakhuid tangin duai nagabinda Phah bien Dakar badan hapadeng ke jimpang jingshitam jur ha Nazareth duai nagabinda Apollinius Marshallong pautrai in karku kardo ya I kumjuru nagabinda Monica pautrai in karku duairu nagabinda ka jingjatai bam jugut mensiam jongi Demetrius Savian badap Hindris nem jongke jingklak duai nagabinda Alvarin Mary Sun barake ka Sngi kha duairu nagabinda Albinus Suting nagabinda ka jingjatai bam jugut mensiam balaklak minin ka Sngi jingtyrwa stang mas Bakhuid nomor san fukuntai Thohdieng atrai badisne la bangi la le percaya me Thohdieng shangi ko trai shaskor kajing berta wadom kentai lupai bawan kipo ban plan kipa jongi indai ya miki ya persya dapop da sang belai panyau ya kingim lam Thohdieng kadlem atrai badisne na bangi lale percaya kohiman ko para tongin sngongu ya utrai nagabinda ka naga step inang banrah kama jungu ya baru ke jingang nod jungi ke jing tumo jungi inang duairu nagabinda baru ki kon jungi badon hapadeng exam pautrai un pen slash shur yaki bakin dub lebha duai nagabinda ki bapang ki bashitam hapadeng jungi baga bor utrai nang ban khiar halo jungi lemba ka naga kinia ka kriam Bakhuid ka jungu duairu nagabinda ka Bible Convention la shai ka Sngi pautrai un shimdi pura ya baru ki kon ki bawan ban snap ikatino trai ha kerteng uppa baru kon baru men siam Bakhuid Amen. ka jinga e jungu trai jungi u Jesus Christ bat ka jingi jungu play lembat ka jinga selak jungu men siam Bakhuid kindon rengkha bat pi barra Ringkat berhiru kohimen ko para nginang yusngo na ka jimpule na ka kitab Genesis kumno ki himen ki para ke la yasla persya ya upara la chong pat buna preng jongiru ngidon kane ka jinglo dese kawan lempa ka jing tarai sniu jongi ne lempa ka jimbishni jongi but ni poi sya ka jing sosi penpan tongin sange sipor banrat tingkong ya baro ke dau ten rai jong ka jinglong sniu jongi yaki pop jongi kramba ngindup laban sautu pat kershan lem ya baro ke jing tumu babha jongo bale kawan pau hangi lemba bun ngutki himen ki para saudong jongi tongin sange sipor ban pediang ya kamono trai pat ban kerpad ya trai ban pen kud yangi na baro ki jinglong trai jongi pop kabadon hapo jongi
Kotrai Jisu pen Thohdieng dagas namba kardor jame na baru ki pop ki bangilele na baru ki jingle sniu jongi bangilang ki kun ki Bakhuid nga pelam ha uplay badan bor barno happy ko men ko kana bangle pop shibun daki jim parkha daki tin daki kam daki jingle kale daki jingle palat jonga daki jingle palat jonga daki jingle palat bakrau jonga namar kata nakarpad ya kamaria Bakhuid kabayai sa katay sati ya ki angel pat kiri koi bad ya pi ko himen ko para banduwai nagabinda jonga ha utrai ublay jongi ublay badon bor baro nis ne yangi badandala mapi ki pop jongi unyalam yangi shaga jingim bam jikut Amen. Strike and rock go blaze ne yangi. Strike and rock go blaze ne yangi Cristo Go Cristo rap go no penim jangi penim yangi Strike and rock go blaze ne yangi. Strike and rock go blaze ne yangi Cristo Marco Cristo rap go no penim jangi penim yangi to ngin ya duwai ni duwai nagabinda baro ke program jangi nagabinda ke longing long sem jangi nagabinda ke bapang ke beshitam nagabinda ke bayam song si halur ke jingklar jangi bayit batoin nagabinda ke barake ke Sngi nagabinda ke Bible Convention bautrai unkarku kardo ya baro ke longing long sem jangi to aingi karpat iame ko blay badon bor barro ba daka jingshir hem Bakhuid haga jinglan lade kaba prang yangi men yalam yangi daki donu bakalem tobria shakie kie ki Bakhuid ki ben sawan da utrai jang yu Jesu Kristo kun jame uba im bat sensha renkat bad me haga jingelong kawe jang men siem Bakhuid uble junom la junom Amen. Kajing puli na kitab Genesis. U Israel ula id yu Joseph kampalat banya unu naki ukun jong u. Namar ba uni ulalong ukun kajing long tamen jong u. Bat ula Phah su kawai kasapti bajen sur bat badon kti na kabenta jong u. Henry haba ki men jong u kila yu i ba ukpa jong ki ukam id yu ban ye ki men jong u baro. Kila isi yu bat kimla banya keren bha bat u la jia ba ki men jong u kila lech pen bam plang ya ka kan hun ukpa jong ki hajan Shekhem te u Israel ula ong hau Joseph om dei ha Shekhem ba ki men jong pi kila ya pen bam plang ya ka kan hun alingan pha ye pi Shaki kumta u Joseph ula lech bud ye ki men jong u bat ula lap ye ki hadotan kila yo i u na jingai bat chua ba un poi hajan jongki kila ya sala ban penyap ye u kila ong paramaki hangni uwan unong phos niu ali menta ngin ya penyap ye u bat ngin brat ye u hakawai na kine ki pukri nang ta ngin ong ba umrat klau ula bam ye u hang ta ngin saya peit kan jia ayu ya ka jing phos niu jong u henrei haba uruben ula yo Sngi ya kata ula pelat ye u nakikti jong ki uong. Nim dei ban shim ya ka jing im jong u. Bat uruben ula ong haki. Wat pen mi snam. Shubrat ye u hakane ka pukri. Hang ne hari kenja. Henrei wat kta kti ye u.
ba umut ban pelat u nakikti jongki ban penpai u syaukpa jong u kumta habau Joseph ulapoi ki men jong u kila lojno ya kasopti jong u katu kasopti bejensur bat badon kti kaba upong nangta kila shim ya u bat kila bread ya u hakawai kapukri kata kapukri kalalong kabathali omdon haka nangta kila ya shong banbam bat haba kia pait kila yo ishikan hun ki Ismail ki bawan na Gilead bat kila ud ki bat laki ud ki bakit ki kenja musla kajing ubi bat kamir bakia janti nangta ban leitra sya Egypt te ujuda ulaong hakimen para jong u kamentoy ayu lada ngin penyap ye yala upara bat ngin buri ya kasnam jong u ali ya ngin shudino ye u ha Ismail ngimbet ban kta akti ye u namar ulong upara jongi kadok kasnam jongi hi te baro shipara kila ye kongu ye u enda kinong khayi median kila yat nangta kila sei bat kila ra ye Joseph na kata kapukri bat kila di ye u ha ki Ismail arpo shekel karupa kine pat kila yalam ye u Joseph sya Egypt kaktin jong utrai Isongo yaw bleng. Shispa san kanombar nyuspa kandai punriu. Nyuspa kandai punriu. Wala utrai uai ya kanem sni ya kijin bambaro ula simno upasyak majongki ya u Joseph ya u bladi kumrau syari Egypt kenal gigam pelang bule utrai gigam barai bisyar baulai udai utrai ublai jongi nong ukum halor pertai baro jajong ukimong lagi kendri agar rendang pendeng du kendri nan daging ya tulupa jauh ulajan papen shisha yau takdir utrai ken mau gigam belang bule utrai gigam barai bisyar baulai udai utrai ublai jongi nong ukum halor pertai baro nang tak usin rupa belai jauh ula penol kendra ya yin jong girang baima undu pentmir haki temen kisan jing stadu ai ken mau gigam pelang bule utrai gigam barai bisyar baulai udai utrai ublai jongi
Yang joy ban snap ka gospel jong Donu tamai to tau hanga ko try Batuai ka jingmen ka jing penim jong me Ya roy utrai U Christ Jesus Yang joy ban snap ka gospel Utrai dan ringkat bat pi Ringka bat piru ka jingpule naga gospel kat kum u Matthews ka buram hame utrai Snap sa kane kawai ka farsi u Jisu long ladan utrai kandeu u balatung ka bris so wan u laker ya ka baro saudong u lati ichliu na kabenta ka kor teliat bad ula tei kekut nang ta ula aiwai ya ka briso ha kinong rab buhura bad ulej jinglej haba ula poi kapor ketso ula pha ya kisakri sa kinong rab buhura banshim ya la kabenta kinong rab buhura kila kem ya kisakri kila sho ya ki kila penyap ya wei bad lalan thamau ya weipat utau breu bulapha da ki weipat kisakri khambon banya mensua bad kinong rab hura kila le yaki kumju khadu e ulapha yalau kun namar ula prakhat klempep kin buram yalau kun yau kun jonga hanrei haba kinong wai kila yo I yau kun kila ya ong paramaki une ulong unong yo pateng yang ngin penyap no yo bad ngin yo ya ka khandeu jung u kumta kila kem yau kun kila sho yo shabar kabriso bad kila penyap yo kiring baling do bad ki farsi kila yo sngew ya ka farsi u Jisu bad kila tip bau kren sapang jungki kumta kila persang ban kem yu Henry kila shifting ya ki pajba ba ki nyeu yu u Jisu kumunong itu lupa ka gospel lo try Ka jingtyrwa ya me Chris Kohimen ko para bayid how try Jesus Christ Midagas ngi sngo ye jimbule ke bas ngotenat ke badon ke jingya serim badu Joseph bad ke jimbule jonga gospel u Joseph ha ka jutam barim u yasrim bad ulonga dur ka dar jongu Jisu ha ka jutam batimai balashale ben nagabinda ban pelait ya upaid ba ya Israel bad habang ipuson shapanga jingim jongu Joseph bad ka jingle ben jongi himmen ki para jongu ngilaban ong manu ba long ki dao ban le ben ya ki parado parasnam badhe ki himmen ki para manu balong ka dao ban le ben ya Jisu ban sanarpana ya Jisu badhe ki parasnam parado ya ki paraju omde kino ki brio ki bawan habar kila le ben ya Jisu henre ya ki bahingka sem jongu ki le ya kane kakam namar ki parajai jongu ko himen ko para ka mod utrai ka sain dur jongu utrai ka wan urlong hangi habang ikoloi ben yad lemba ka jingsha shitom babun jai lesing iha ben shashitom nagabinta jonki wei wat lada habang ilong ki balului bam don jingmut sniu yano lese ki bru kilaban kinno sniu yangi bat kilaban yalam yangi shaka jingso si kabangim shimla penkre ban ngop kumbangi yo I haka jingim jongo Joseph
Da ka jing shisha u Joseph shimla le pop eye persyai ki himen ki para. Ya ki kam babha ulale kalong ulalong ubayjan badu trai badu syai duai. Badu blay ulas ngobha yawu badu blay usyai duan pau hawu badu usyai kren hawu haka jimpos niu jongu. Tang kane kalong ka daw bapelong iya ki himen ki para jongu ban bishni yawu ban bitari yawu but tarais niu yawu but ting yawu but kata ka jingting but ka jingsno baro kapelong yaki ban perkat ban yasela persya yawu para lajong kaba bangin pindu no yaka jingim jongu namar uyang kum ka dak ka shin jong ka jingma ha ka jingim jongi katpa udang im ngidon haka jingma lese un yakinino yakikerdan jongi lese un yakinino yakaspa jongi nalorba upa udang kam idiawu kane kalongka jingting ka pelong yakihimen ki para ban yasela persya yawu Joseph ban peniap yawu habangi peit ni yo ayu haka nega jingjia don uruban ula ong wat num place nam Wat num place nam yawu parado paras nam tongin berat yawu haka pukri kuhimen ko para habangi peit iya kane ka binda jonga jingong jong ruben ngiyoi ka jingi duble kadak kadang trekam wad lada kadon jing the rice ni but ka jimbish ni hapedengi para jai jongu Joseph Kajingi duble ka trekam lemba jongu badu ruben ulas ngautu. Tina kata kada ula ong wadnum place nam yawu parado paras nam tongin berat yawu syaka pukri. Kata ka jingrai, kata ka jimparsa jongu bele kalawandra ya ka jingurku ya ki himen ki para. Kalawandra ya ka jingurku syaki parado paras nam. Bad ladangi peit u Joseph nagabindaban penim yaki parado parasnam uhaban aitino yaka sopti jrong jongu ladangi puson yaka nega jingjia arsin u Joseph ulaino yaka sopti pa jrong jongu shisin hakamat ki himen ke para shisin hakamat ka tengah jongu Potipar haba baro arsin haba ulaino yaka uhaban ino yaka sopti ulapoi syaka pukri bateli hakamat ki himen ki para bat kumjuru ka patok kalong ka pukri bateli patok kalong ka jaka bam seiso te haba namar ba ula batriang ya ka hokasot namar ba ula long ubayi dia ubele uhaban ino ya ka sopti jrong kumba uji suru ula ino ya ka sopti jrong ban perlait yang yim yangi iway ban perlait im ya ki himen ki para u Joseph ulaino ya ka sopti jrong jongu kalong ka jingkwa ban yada yalade jingkwa ban imsngain habang ikoloy ban ino kata ka jingkwa ban imsngain habaro ka jingkumen jonga porte ngin sayo jingkerku kabapalat u Joseph pat shimla place nam Henry ujisu ula place nam. U Joseph shimla place nam kindia turu. Habala brat ya usha pukri bateli ne bala brat ya usha patok shimla don ka jimma ban place nam. Henry ya ujisu ubalayino ya ka sopti jrong ula don haka jimma barabor ban place nam. Ula monglut ya ka met ka pat ban penim yangi. Baro ar jingji artiligi jingjia kalong ka jimperlait im yangi u Joseph ula perlait im yaki himen ki para u Jesus ula perlait im yaki himen ki para yaka pertai barokawe haba u Jesus perlait im yaka pertai barokawe kalong ka jimperlait junom haba u Joseph ula perlait im yaki himen ki para kalong ka jimperlait sipor arpo namar bale hadin kataru ki himen ki para jongu ki kun ki ksiu jongu ki langop biang haka jinglom rau bat ka jimma bat bunjai minta u Jisu kot ingi vai pa iveiro balong bakoloy ban ino ya ka sopti jorong jongi balong ki bakoloy banaiti yala de
ban penim ya ki wei le sai ha ki inga sem jongi kum kimi ki pa ki men ki para ngi don bun ki lat ki lendi don bun ki jinge ban ino ya ka sopti jrong kalaban longa buram jongi kalaban longa jingkwa jongi kalaban longa jingkwa ban im Sngi le sai don ki inga sem bakoro karam kinram don ki ba jaw umat don ki ba place nam don ki ba ngomong don ki ba ngosi don ki ba jaburam ban yada ya ka buram jong ka inga sem ko himmen ko para kalonga jimmen doi iyangi ban im nakabinda kiwei nakabinda ka buram jong oble kat bangi im nakabinda ka buram jong oble kin mau ngi hakindo jinge babun chai ngila bandon bun gi daw jong jing sosi ngila bandon bun gi daw jong jing larain ki brio ki tarais niu yangi ki brio ki penmong yangi ki brio ki aptap ban brat yangi haki pukri bateli ki brio ki aptap ban loit ya ki sopti bajrong jongi ya ka buram jongi henre ngi haben sotu kadu kadwai yan sedon ka buram jongo bele kaban pernai hake jingim jongi hake inga sem jongi tongin duwai na kabinda kane ka buram jongo bele kaba ap yangi wat hakamat ki jinge babun jai jongi kumba ujisu laban raburom na kabinda jongi haba ula kloy ban shashitam hakaba ula place nam kumbang yusno na ka gospel minda kasni ya ukun kila peniap bat kila bretno shabar ka per kane kalong ka jinglong jongi bru saudong henrengi don ka jingkermen namaru jisu udang ap yangi ban kudup yangi ban sop iya ki jingmong jongi dakat dawai jonga snam bakardor ka jongu kenamba ngindup yo jingim ka jingkermen jongi kalong hau jisu Christ tongin long kikun ba imrangkat badu Jesu namar kwa bangin place nam kumba ublay ula pelait ya u Joseph banum place nam ban pelait ya kipai ya ki himben ki para u Jesu u koloi ban place nam nagabinda jongi num kwa ban penmong yangi tongin kaprip elake kamat jongi tongin aiti ya bahar ke jinge jongi ke jing shitam jongi ke jing pang jongi ya ke jing sausi jongi ya ke jing mong jongi baro hau Jesu na maru koloi ban place nam nagabinda jongi ban pen kud yangi ban pen koit pen kia yangi Jesu be id yes ngongu yame nagabinda ka jing ai lad bat ka jing khot ka jame ka jing jir jame yangi ban kudup yangi ban pen koit yangi ban pelait im yangi naki pop naki jing suniu ya da sumari yangi bangilong ki kun ni baken sai jame da ka ba kongu ya ka jingim ka ba mela peni hangi en ya ro ya utrai Jesus Christ Chunom lai chunom amen. Tongin playa ka jinget ka jingi nganget hau blay upa badon bor baro unong tao ka bening ba ka kindo but how Jesus Christ ukun ba marwe jangu utrai jangi ya ubala puna men siem Bakhuid ya ubala khana ka Maria Tesoti ubala shale ben hapo Pontius Pilatus la sanar panayabu ula yap la tep yabu ula hiasha ki bayab haka Sngi kabalai ula mipat na ki bayab ula kiyo shabene ushong shakamon ublay upa badon borbaro nangda unwan pat ben bishar yakibayim batibayap ngangit how men siem Bakhuid haka balang Catholic Bakhuid haka jingya silok rikoid haka jimap ikipop haka jimmi pat kadok haka jingim bam jikut amen Lai spa nyok kundai. Tiang kopan yu kubatlem medu kunubalaknya jingtyrwa aingu ame leiba imbad basisha tiang namarka Sa
to ya duai ko himen ko para baga jingkinia janga ba jumpi kalong ka ba priang hun ha u blei upa ba don bor ba ro ko trai piding jingknya nak ti jong pi tak ko kata ke jingero ro ma ka teng jong u ke jingtyrwa yang ni ka balang Bakhuid jong u paro ko wei to ai baga jingisne jame ngi karpat ko blei kanyaish hashua ki shakri jame naga binda ka jinglenium ya kini ki jingmaya but kanyalam iki haga jingim bar yuble da ukris utrai jangim utrai undon rengkhad bat pim rengka bat pi to kintiu yala ki donod ikin tiu ya ki shau trai tongin aingu ya utrai ublei jangim ka song hok bat ka dei dashisha kalong ka ba shong hok bat ka badai ka deiti jangi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kenrat ko pa Bakhuid ko blei badon bor bat bam jikut namar mela hukum yangi banai kangu ka dem jangi daga jinglen lade kramban pindu bor ya ka jing sarong jangi kinong pop bat perlong yangi kinong perto board ya ka jing spurn jame khaba ngiya ailem ya ka jingbam jangi haki baduk bat kumda ngipendon buram yame rengkhat bat berlin baki angel kadba ngipen bana dakawe kasur ya ro Bakhuid, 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 you try. Usim don baru bleki pan. Meng bat bertegi ai rai lang. Kajing ya rosana. Hosana syajanta. Kohimen ko para hagan ega por ka bakantang tam tonginang pai shau trai daga jing sngorit mensia takbaban rai ka jingim chungi takbaban rai ya bahar ka jing tumu ki chungi ayu trai nam pen slay ngi daw mensia Bakhuid idwai na ka benta baro ki program kabangin sa perlong hagini gi sngi ha ka parish bad ka retreat center ka Bible convention bat kunjuru ka Bible convention ha umbling hanung timai parish ha ka sngi trai bat baharo ki jing yalang baharo ki jing ya kendu ayu trai unam pen seiso yangi kumjuru ki bapangi bashitam kinang ya jing tengen lembaka jing wan kya juk men siam Bakhuid dashisha melong Bakhuid ko trai katemei jong ka jing Bakhuid barom namar katangi karpadia me to pen Bakhuid pen kantang yakini ki jingtyrwa jangi da ka ba Phah ya umen siam jame kum ga umje halo jangki bakin kerlalong yangi kamet bagasnam jengutrai jangi u Jesu Christ hakapor baladino yavu badala ka mons ngobha ulapdiang ya ka jing shashitom ulashim ya upu badaka ba aingu yame ulakdia yavu badula ai halage senran u ong Toshim batobam na kanepi baro namar kane kalong ka medjanga ya ka ba enaiti na ka benda jumpim Hakaju keru kamendala le bam ula shim ya ka kuri badda ka ba aingu biang yame ula ayaka halake senran u ong to shim batodi na kane pi barro namar kane kalong ka kuri jangas nam janga
jangga jutang batimai bat bam jikut ya ka ben pen mi naga benda jampi bat naga benda ki babun naga benda ka jimap iki pop to le ya kane ban kan mau ya ngam ko snam bakardor jangu kris to pen koi diangi pen koi di ka men siam hadim pen koi pen koi pen kiai ki ba pang ki ba chitam pelai lu diangi na ubamen Kajing maya jong kajinget Katasin bangi bamdune ruku Badmi dinagane gakuri Kipenda gaji yap jami gotra Dadadu Namar kata, ngi ke bapen menda ya ka jingia pat ka jimi pa jangu, ngi tarwa hame ko tra ya upu janga jingim, bad ya ka kuri janga jim penim, ngi da aingu aidem namar melanyu yangi, ki babit ben yang hakamat jame bad ban chakri yame, da ka bas ngeverit ngi karpat yame, da bangi ke bayo benda hakamet badas nam ukris, ngilong ke bala penyateli kawe da umen siyam Bakhuid. Token mau kotrai ka balang jengme ka bala priang setelah ke perthei bato penjanaya ka ha ka jengit rengkat ber Francis pa Bakhuid jengi Victor Lingdo as bishop jengi bishop Thamai jengi Wilbert Marwain ki bishop Baro bat ki Lingdo token mau lemro ya ki henmen ki para shenrang bat kenthei ki balayothia da ka bakermen ha ka jengme pat bad ya Baro ki balaklatno ha ka jengi Sngi jengme to pediang yaki sha ka jing sha ai ka khmat jung me tois ne yengi baro ngi karpa de me barangkat bat kamaria thai soti Bakhuid ka kmi jong oblei ujisa Bakhuid ukurem jongka ki apostol Bakhuid bat baro kru khoj ki balapan sngu bahaya me pateng la pateng ngi long babit ban yo ban talem ha ka jing embam jukut bat bangin yara bat pandan burom ya me daw khon jung me uji sukris Dawu lembadu badhawu kalong hamayu blayu pa badan bor haka jingelong kawe jungamen sim Bakhuid baro kaburam bat ka jingero junom la junom Amen. ko himen ko para tongin tuwai nagabinda bahar ka jingang nut ka jing dumo jangi Pautrai unam pen kadang ia ke jingim jangi da ke jingi spoon jangu. Ayu nang kerku kardo ya baru ki program kam dame convention la chahi ke Sngi ke Bible convention ha umbling ha nong timai parish. Pat kom juru ya baru ki program ka bangit tumu ban pelong. Ay ko bor try kanang seizo ha ke jingim jangi. Kom juru ya ki kun baru ke badan ha pengi exam ya ki bapang ki basitam ya ki basinjar ki basosi ay utrai unam pen dengan iki baru. Kopa jangim ubah hapening kalong ka Bakhuid ka kateng jame kanwan ka hima jame kalong ka mon jame ha kendo kumpa hapening to ay ang imenda ka jimbam jangi kabahala ka Sngi bato map yangi kereng kang jangi kumbangi rong imap ya ka bales niyo yangi padwa tilam yangi sya ka jimpen shoy henry to pelait yangi na ka basinium to pelait yangi ngi karpat ko try na ki jing siniyo baro Haga jing spoon jamme, toy jing sub jing sign haga Sngi jangi. Kramba daga jingerap ka jing snay jamme. Ngilait bara bona ka pop, but nginyo jingeda na ka jing jinjar barro. Kat bangi dang up ka melindi ya ka jing kermen Bakhuid, but ka jing wan pa jung nong penim jangi o Jesu Christ. Namar ki jong me kalong kai ma, ka jong me ka buram junom la junom. Kotrai Jesu Christ, may ubala ong haki apostol jamme. Ka jing suk ngai happy, ka jing suk janga nga ai happy. Wat piri ki pop jangi, Henry ya ka jingai janga balang jamme, but ha ka jing spoon jamme, tai haka ya ka jing suk, but ka jingya tale kawe kat kum ka mon jamme, mame ubayim bad basansha, junom la junom. Amen.
Amen. Ka jing sukutrai kandon bara boreng kad bat pim. Ringkad berfir. Dap da ka jing edo trai tongin ai markeliam. Go kulang bro, me baki dogi bo kaperte, dosyo se me yagi. Go kulang bro, me baki dogi bo kaperte, dosyo se me yagi. Hakumi ukun lambro jang oble. Hakumi bakit na ka pop jang ka parte. So kito ke bala kot shaga jing kawai jang ukun lambro. Ko kan rat namlong pasang hok man rung ko ying chunga. Na rei shom tang nakakin ka man sim chunga kan sakya hi. Kamet bakas nam jang Chris kan rianga shaga jing pap jang. Kominian mensim. Ko Jisu chunga nyanyi skem pamedon teli haka sakramen mukutam kaduan. I jame nolor ki e paro. Ngat sang pamen wan hapo kamen sim chunga. Namar pamen takum ni ngamla pan pediang me haka sakramen Bakhuid. Tuan hapo kadonot chunga haka jinglong mensim. Ngapiam me ala kadonot. Pengapen yeso ila debat me. Batsya man klat syu me. Arspak Handrew. One
utrai Jesu. Ngis nongo yame nagabinda ka ne ka kiniya ka kriyam Bakhuid. Pamelapen kadang yang ida ka borjame. Melapen slay yang ida ka jingis ne jame. Utrai pelai lud yang ina ka jinglom merau baro. Pelai lud yang ina ki pop jangi. Pelai lud yang ina ka jingmo, na ka jimpang, na ka jing shitong, na ka jing sausi ki jangi. Pelai lud yang ina ka jingla rain baro. Karku kardo yang iko Jesu. Kam dame ki kon jame. Kiba pang kiba shitong, kiba tiaha ki hospital. Kiba yam sausi hala ka jingla jangi ba idbatoin. Kiba rake ka Sngi ka. Karku kardo ko trai ki kon kiba dan hapadeng ki exam. Abeginang yo jing start ka jame. Karku kardo ika Bible convention la chai ka Sngi. Karku kardo ya baro ki kon kiban wan. What ye me? Makin dup yo jing tengen. Karku ka trai. Pelai ludi ngi ko Jesu. Penslay ngi ko Jesu. Ai boring ngi ko Jesu. Ba ka bor jame kanam tau tamai yangi ka jingmo jambarkat ka men siam jangi ka met ka par jangi baro Jesu be yit karku kardo yangi karku kardo ya baro ka parte karku kardo ya ka jila jangi karku kardo ya ka balang Bakhuid jame karku kardo ya ki langdo sublay ya ki riniam ya ki bishop jangi karku kardo ya ka ri kam karpango Jesu pangin light na kano ka jing ma jing sir ka jing shalebain ai boring iko Jesu pen slaying iko Jesu hallelujah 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 ngi roya me ko Jesu ngi mane ya me ko Jesu shimti pura ya ngi ko Jesu hallelujah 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 Jesus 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 pelai lud yang isait kud yang idakas namba kardor jome yaga jilajang yaga parte baro kawai ko Jesus bayid pelai lud yang Jesus ya da sumar yang ko Jesus pinang pin star yang idaga bor jome Jesus hallelujah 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 karku kardo ya ki inga sem jangi karku kardo ya jinglong jangi Jesus hallelujah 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 to nginia duai kotrai ngi karpat to pelong yangi kibap layop pediang yakane ka sinjat jong ka jimpenim bam chikut bangin yaid ha ka dukam ka bade kanam bangin poi shagata ka jimpenim da ukris utrai jongim Amen. trai undon rengka bat pim Rengkabat piru. ngo ya ka kali jambi karpadi ka jingkur ku na utrai to ai ha ki pai jamme go trai ngi karpad ya ka jingkoi ha ka men siam bat kamet kanamba da ka bayai ne ha ki kamba ba kinla ban yo barabor ya ka jingeda na ka jing sumar jamme da ukres utrai jangim Amen. blay badon bor baro en karku ye pi uppa barukon badomen siam Bakhuid Amen. ya lesuk ban penbana ya ka kubar babha jang utrai da ka jingim ka jampi Isongu yau lei. Nomor riu kuwei. Riu kuwei. berukun hamen sim Bakhuid kumbaralang pamenikong cuma tahu barabo cinam amen and you're right try Jesus Christ cinam